U Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President ka Voice of the People's Party, u la ong ba ka jingwanrah ka sorkar ïa artylli ki hotel kynthup ka Vivanta bad ka Marriott kam shym la pynïohnong ei ei ïa ki samla ka jylla, hynrei ba ïoh ïa myntoi long tang ki briew kiba nabar. Ïa kane u la kren ha ka jingïalang paidbah kaba long mot phran hynnin ka sngi ka 22 tarik u Ïaïong 2026. U la ong ba katkum ka jingwad jingtip jong u ha kine ki hotel ki samla trai ri ki ïoh tang ha ïa ka kam pynkhuid kamra katba ïa ka kam ba kham heh kyrdan la ïoh da ki briew ba nabar. U la ong ba ki samla jong ngi ki ïoh tang ki kam pynkhuid kamra bad kim myntoi ei ei na ka jingwan ki hotel five star ne seven star ïa ki samla jong trai jylla. Kine ki artylli ki hotel kiba kane ka sorkar ka la wanrah, ka Vivanta bad ka Marriott. Nga la wad jingtip kumno ka la ïarap ban pynïohnong kumba ki la kam kita ki nongïalam ki jong ngi. Kiei ba trei ha kane ka hotel, front office department, lane ki manager, ki supervisor, ki briew kiba nabar. Receptionist, ki briew ki jong ngi. Housekeeping, manager, supervisor, ki briew kiba nabar. Room cleaning and maintenance, ban pynkhuid kamra ki jong ngi. Laundry service, kiba nabar. Linen and uniform room, ki dei ki khynnah jong ngi. Public area cleaning, ban pynkhuid ïa kito ka jaka kaba rung ba mih paidbah, ki dei ki jong ngi. Food and beverages department, ka bam bad kaba pynbiang ïa ki jingdih. Manager, supervisor, outsider, kiba nabar. Food and beverages kitchen, hapoh kamra shet, ka bam bad kine ban pynbiang ïa ki jingdih, baroh kiba nabar. Sales and marketing, kiba nabar, outsider. Finance and account department, outsider. Human resources, outsider. Engineering maintenance, outsider. Ko ki paidbah, ki jong ngi ki ïoh ïoh ta tang ki kam pynkhuid kamra. Hato kata ka dei ka jingmyntoi ïa ki briew ki jong ngi?